sngap kumbang am don shu haperte satang ke jingkin mau ya kisngi blalet ngakwah kisngi blalet gen wan pai biang ngam ju poi perkat bangin hap biasa cengai kum tato shim tangkane kaweng ya don langim long marweling bagi phone call ngia kren ngadon bapi kum tato bat scam yanga haki jing post new jong pi manan kamiet ngadon bapi shu khaprip king mat Taslem arsnem min shwa kito kisni blali kum taman kamit ngati alingay pan perkakikintian bang iakren man kamit ngayo hiya pihajing posnya kum tato shim tangkane kaweng iya don langim long marweling bagi phone call ngiakren ngadon bagi kum tato bat scam jing bos new jong pi man kamiet ngadon bat pi shu khaprip king mat shu khaprip king mat khaprip king mat khaprip king mat ngadon hajan jong pi kum tato shim tangkane kaweng don langim long marweling bagi phone call ngia kren ngadon bat pi kum tato bat scam ya